Ngel sha se ha ching ma dem ke ching yap. Hanget, boleh fifim ngai se. Ba ka bhai ban ngel. Nrei te bro ching em ngin hap shinyo ke tang tek pop. Pergi kam ba bha jungi. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ban khangla na gajing mai ke jing jile ki bar jalla bar ki bamde ki nong India ki buan rong shapo ga jalla Meghalaya kinoi lam jong ga nyo trap integrated territorial organization central body ha ka khatlai te uram phang arachar aphunriu kilai ti ga jing tho how chief electoral officer jong ga jalla Dr. BBR Tiwari bandawa bu ban priang ki nu ki briu ki bana bar ka jalla ki bethmu ban pendrung kerteng ha ka electoral roll ling batang na bashu penshisha ling ba ka adhar card Hagji akram ikilat thai ku board president jong seng badan bok da kharul ong ban pinan kam da ka adhar card ban yo election photo identity card kan bo jingma kham tam he jing wan rong ker thep jong binder negeri Bangladesh ban kiwe ki jaka ulom bakalar ka papaka tam kolong bait ban pinan kam da sernot bal ai ki dor barshnong ki dor barat ki dor barhima lemma ki dor barkur Shul ongru ba ka ni jing dawa ka dai na do usnam ka khandai spa da phone riu ka bedai kat kum ka asam akot kabla shim na du ko por bla yo kawai career application ko tho do ba Martin and Majau bedu MLA bedu menteri berem ke sorkar jelau bekmi ka tanat an Sentime kumba plai himen ki langshan lemba kawai gelat tai por ni la ka kren ba min sai lagi pendu yo CEO habe ya dai berkene ka SIR special intensive revision temda sing lawan ai ka dorkas ba ya kene ha kene ka dorkas ni la itu yo ba kemudian kong kat key point ke ba nilai ekran kada halor ba mde ban pidiang do adhar card nomor yo adhar card la ban yo nu nong Bangladesh bo wan chani la ne nu padu kreng ru hang ne hapo ka jela jungi don bodon ne adhar card kala da pendan kam da adhar card ban yo e kata epic kabu jingma ya ka jingwan rung mender bat ni tau Bangladeshi bat kiwe ne ka po jela jungi ban long trash nong leng ba ka epic Berkebaar nila ay ka suggestion baki day ban pet ya kan ya ka ba day ban ay lat ba ban syaru ban pendon kam de kisernot jongki dorbar raj dorbar hima dorbar snong ki dorbar kur nang ba play hi ba kajing dawa ka jungi ka day ka cut off na tu snam kat na span de pendreo kaba kakum ketuka asama kot tangam da batai si jalan kan jaga taka asama kot takran kuna kuna andre ishim bet na do ketuka por na marba hadu ketuka por ni yo kawai ka red petition ki kabathok de ni ba MN majau bampai luar blai bade ban pentri kam ya ketuka asama kot ya ketuka kot of year na do 1966 January tangi ngiso ba kajing le ikan ka special intensive revision kadai bandai betik khnang ban la ban da kerthep nomor ba ngi don tang kumba lai pola ndre mendel ba don hapo jela jungi pemla ban identify ban pemla ban detect la bon ha ban ada kumno up some percent don de hang ne hapo ka jela jungi na kata ka lai pola te hagani ka jungi ekren la kaliang jung CEO la ong ba kadai ka sensitive matter bat unsapha usapo ka sarkar kami kabadi pek kabadi kami ya kan ka election commission pan tu kin sapentip pating ya ka ai ka ba kin dai ba ta ya friend show nomor ba ni sokhe kum ko bai na ki pressure group habe ya dai ya ka jing bandung kertep ki bana mar hamtam pilai na ka por ka jing bandung menderang ni pendan kam di kin thai ka se jungi ban yo ya ka ta ka sernot yu kilap pelong da ka ta ka kawai ka atiar ban wan sene siapa kejela ke jungi kumi kita tak ada ni songkia ni wan ni bangin ai ya kata ka suggestion dan ka jing tu ya ka office jong chief electoral officer itu kata ngalong ipi mentan ulong ba kani ka sensitive matter aku klaim keren eres phang ba kata ba ka ya tungku ka anjeni tai nomor ba ngala kuat ya to kat ing sama kot but ngide ben tip but pada ngide ben tip kani ka schedule ada Kumikino de banai bat kumikino de banai ka wat sarkar India ro limba kino kita ki historical unique dokumen songi ka ban pegune bat kamla ro ban shukong ba ban ya lagi
dia kata ka customary ka language pati ka practice na mariga jela Meghalaya seng nadu hak na ispa new puat ban preserve dia ka kentian kathalit bat dia kata ka unique culture ka ja kabangidan haka region kaba kontup ini ki lai chak dia ko khazi jentia bat daro Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.